Kubor nakaslem jong unongsan hima. Skor Meghalaya. Ba kita pen urlong no. Ya kini ki mat ki jura jong kari pat kajak benreu. Pen ulong no. Ban rat tengkong ya ka pamsap pampong ha kene ka stat kejungi. Pen ulong no ban dawa tukit sibai halor kejingyap jong bache. Pen ulong no ban pendek yau put busam hapdeng ke Meghalaya bat Asam. Pen urong no ban thau ya kita ki polisi ban aikam ajam ya ki tari muluk ki banang stat. Bat kham tame ka sarkar India ka Dewan pen ulong no ya ka ILP hang negeri ke baik gojungi. Bat ka Dewan pen ulong no ya ka tin khasi sya ka khanet ka pra ha ka riti sisar jong kari India. Rada kine ki sarkar kedang lek men thi ya kine ki mat ki jura jong kejak benreu ka H&M ka ganda besai bas en sakharoi ki sengleno rada ki sarkar India bas sarkar Meghalaya ki lek men thi ki pendukha men sem ki penterha men sem ya ki kon jong samla kari en sakharoi ki sengleno